Kashnong nong maulai West Khasi Hills, kabahab ha ka maushin rut sianari blong, kabadan kumba nyupuar ki tenum yen, kadai kashnong kabasay soab ha, ki nong shong shnong, ki day ki bla im da ka rep karyang, unong to kubor jong maupor, ulah yar syakatai kashnong, man pet ya ka jinglong jingman, henrei na ka jing sniu palat ka surang, ha ban ya ta ka kejan. Ha ka jingya denti syakatai kashnong, le kendu yaki nong shong shnong ki bakit yaki marap jengki man penpoi syadu yo umdang ka bajingai kumbakat san kilometer lalap ru baha ka tei ka shnong dan ka wei ka lower primary school ka wei ka upper primary school na lor kata lalap ru bagi marap bakongsan kum ki jur ki sotrun kakat usensa sophan bat bonjat ki wei pat ki marap. Ano ma phimot kut kit kini ki hor haumdang da hap kit da bru nomor bomlat kali ma ta karno phiadi kini ki hor don surkai sampau ta sugin arthau kini ki to ni kisben arthau ta semungkin spot kilo. Oke, dah. Berapa mari? Dah. Ini gari ini mau kena serang ni, hanya video ni, bukan naik semua.